Jingpule na kitab u Hosea na ïingthuhlypa, ka lynnong ba 11, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 4, 8 bad 9. Mynba u Israel u dang khyllung, nga la ïeit ïa u, bad na Ijipt nga la khot noh ïa u khun jong nga. Pynban katba nga nang khot ïa ki, katta ki nang phet jngai na nga. Ki ïai tyrwa jingkñia ha ki Baal, bad ki ïai thang dhup ha ki blei thaw. Pynban dei ma nga uba la hikai ïa ki Ephraim ban ïaid, nga la rah ïa ki ha ki ksang kti jong nga. Hynrei kim shym la tip ba nga la pynkhiah ïa ki. Nga la ring ïa ki da ki tyllai jong ka jingsngewsynei, da ki kynjri jong ka jingïeit. Bad nga la kyllon long ha ki kum uta uba rah ïa u khunlung haduh ki ngap jong u. Bad nga la nguh haduh ha ki bad nga la bsa ïa ki. Ka dohnud jong nga ka lynga hapoh jong nga, ka jingsngewsynei jong nga ka nang kham khraw ban kham myllung. Ngan ym aili ïa ka jingbitar ba shyrkhei jong nga. Ngan ym pynjot shuh ïa ka Ephraim, naba nga long U Blei, ym u briew uba khuid hapdeng jong phi, bad ngan ym wan ban pynjot. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 80. Ai ba ka khmat jong me kan tyngshaiñ ïa ngi, ko Trai, bad ngin sa lait im. Ko Nongsharai u Israel, to shahshkor ïa ngi. Me uba shongkhet halor ki kherubim, to tyngshaiñ, to kyrsiew ïa ki borbah jong me, bad to wan ban pyllait ïa ngi. Ai ba ka khmat jong me kan tyngshaiñ ïa ngi, ko Trai, bad ngin sa lait im. Ko Blei ki paid, to phai biang, ngi kyrpad. To jngoh na bneng bad to peit. To wan jngoh ïa une u dieng waiñ bad to ïada ïa u, u dieng waiñ ïa uba ka kti kamon jong me ka la thung, u khun u briew ïa uba me la kam na ka bynta lade hi. Ai ba ka khmat jong me kan tyngshaiñ ha ngi, ko Trai, bad ngin sa lait im. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 7 haduh ba 15. U Jisu u la ong ha ki apostol jong u, to ïalap katba phi dang leit. Da ong ka hima bneng ka la jan, to pynkoit ïa kiba pang, pynim ïa kiba ïap, pynkhuid ïa kiba saiñ lyngkut, beh noh ïa ki ksuid. Phi la ïoh ei, phi ruh to ai ei. Wat thep ksiar ne rupa ne pisa tyngkai ei ha ki saipan jong phi. Wat rah pla na ka bynta ka jingleit jingleit jong phi, lymne ar tylli ki sopti, lymne ki juti, lymne u dieng duh, naba u nongtrei u don hok ban ïoh ïa ka bam. Bad ha kano kano ka nongbah ne ka nongrit ba phi rung, to wad ïa u briew ba bit dor hangta, bad to sah bad u haduh ba phin da mih na kata ka jaka. Ba phi rung hapoh ka ïing, to ai ka jingkhublei jingsuk. Lada kata ka ïing ka long kaba bit dor, ai ba ka jingsuk jong phi kan sah ha ka. Lada kam long kaba bit dor, ai ba ka jingsuk kan phai biang sha phi. Bad lada uno uno um pdiang sngewbha ïa phi lymne shahshkor ïa ki ktien jong phi, to kynther noh ïa u pumpum na ki kjat jong phi haba phi mih na kata ka ïing ne ka shnong. Shisha nga ong ha phi, ba ha ka sngi bishar kan kham jem ïa ka Sodom bad ka Gomora ban ïa kata ka shnong. Ka Gospel jong U Trai.